Kanigadai ka All India Radio Shillong ka khubor ban pule dai Alvarin Kharwan lang. Kimat ki bakongsan jong ka khubor menta ka step. Sedang ka FIFA World Cup 2024 da ka jingshit hem hanin kasngi ha Doha Qatar. Online umentri ki kamyadari Rajnath Singh sa Cambodia na do lasai kasngi. Bat kathain cha taila mingi kalala banjab ya bun ki jing e ki banado ki por barem baja bar kalayo ya ka benta ka bakongsan ha ka ban kentiu ya kari ong umentri rangba Conrad K Sangma ki khubor ki babnya ka FIFA World Cup 2024 ka balong ka lempung ya lekai ka babaro ngila ak mitlin tikmang kelas dang hanin ka miet ha ka Al Bayat Stadium ka badan ha Qatar. Kumba Shillong lapli perdaya kani ka lempung ya lekai ka bapau nam ha perthai barok kawai da ka opening ceremony ha ka balayo i ki jingpin irong ya ka culture jongkari Qatar rengkat ka jingari sa ki paitba. Unong ya lekai bapau nam ka France u Marcel Desailly ulapin i ya ka World Cup trophy hakmat ki riu 8 football. Kani ka jing lek men lek ngobha ban pli ya ka World Cup 2024 kala long haswa jong ka jing ya khun ka baningkong e jong kani ka lempung ka balalong hapdeng kari Qatar bat ka Ecuador ki balaya le ha ka group A. Ya kani ka jing pli perda ya ka World Cup lapen phu pen phieng shu shu da ka jing ya wan shimbenta jong u jungkuk uwei ne ki nongruai ka kanhun nongruai bapau nam bahaki por menta ka BTS bat unong ruai bapau nam ka Qatar u Fahad Al-Kubesi ulias no aktilang ha ka jingruai Dreamers. U ting shop bapau nam ka Hollywood u Morgan Freeman ulakran shapang ka jingkermen ka jing yatali bat ka jing yaisha. Kaladon ru ka jing pen i ka jing shat wat da ka wei ka kanhun. Ha ka ni ka wat ka bamenta kin don lai pu artali kiri na santali ki thain ki ban yakni ban yo ya kanam la du. Kin don hru pu sautali ki jing yakun ki ban penlong ha pratali ki stadium ki badon ha kaleng kari Qatar. Menteri ki kam yadari Rajnath Singh unni jingo arsengi ya ka Cambodia na do ka arpu tarik unai wiang. Kani ka jingle jingo jong u Singh kalong na ka benta ban ya don rengkat ha ka jingelang ka bakhandai jong ka Association of Southeast Asian Nations Defence Ministers Plus lani ka ADMM Plus kabala penyai da kari Cambodia. U Singh un kren ha kani ka jingelang ha ka arpu lai tarik unai wiang bat unia kendu ru bat menteri rang ba do kari Cambodia. Ka India bat Cambodia kini penyai lang ya ka jingelang da ka baningkong e jong ka India ASEAN Defence Ministers Meeting hakabau Rajnath Singh unlong unong yalam. La le ya kani kum kadak ban sakan mau ya ka jingdap lai pos nam ka jingedai hapdeng ka India bat Cambodia. Le thu bakin don bun ki kam ki banya trelang ki ba an sapen bena ha kani ka jingelang bantai ya ka jingedai hapdeng kini ari. Kajingelang ka baar punyo jong ka UN Conference of Parties COP27 kala menjur hanin kasngi ban bu ya ka jing penmi pisa ka bekerpang balakot ka Loss and Damage Fund. Ya ka ni ka fund kerpang on pendan kam na ka benta ban ai jing hirap ikitu kiri ki badok bar ki bakham syakta ha ki jinglen shop len share ki bor ka mariang. Ka COP27 kalapan scam ya kani ka jing menjur jong ka ka bakala ai ya ukurwo leng ba ka Twitter ha ka bakala ong bala thau history nin kasngi ha ka COP27 ka balong ha Sham El Sheikh ha ka babaro ki seng kile menjur lang ban bu no ya kani ka Loss and Damage Fund na ka benta kiri ki baduk ka balong ka ai ka bakala thrang las lamba. Ki nong mikmat ki bala lej ban ya shim benta ha kani ka jingelang kila pen pal ka jingkemen hadin bala la ban bu ya kani ka fund hadin ka jing tai ka bala ne kat tu ka ne singi halor ka ni ka jing terwa. U menteri sarkar pedeng bape iki kam jong kipai riulum u Arjun Munda ulaong baka sarkar pedeng kala rai ban seng shispa tali ki skul ki ban ai jing hikai ki khna riulum ban pentebet ye kisap siat khnam jong ki. U Munda ulaong bakat nat trekam ka ba upet kadang yai beteng ban trei na ka benta ka jing pen bahashu shu ya ki jaka ai jing hikai bar ki jaka ai jing sumar bar kumjuru ban pli kilat ban yo kam yo jam na ka benta ki pai riulum. Ule thu ru baka sarkar pedeng kadang seng ye ki Eklavya Model Residential School bakadang pentreiru ya ka skim Pradhan Mantri Adi Adarsh Gram Yojana kabathmu ban penyo ya ki jingtai jingshna hakishnong basong basa ki pai riulum. Kani kadai ka All India Radio Shillong ka bawalam shapi ya ka khubor.
Menteri Rangba Konrad K. Sangma ulaong bakathain syatay lamingi kalala banjob ya buon ki jing e ki banadu ki por barem bajak bakalayo ya kalat ban syem ka benta ka bakongsan ha ka bantay ya kari hi barok kawai. Ya kani ulaong katba udang kren ha ka purvotter Swabhiman Utsav kabalalong ha Guwahati henen kasngi ha ka bakamat ya kren kalong halor kilat kilenti bala syem ban kentiw ya ka jinga day jong kathain syatay lamingi bat kiwai ki jala kari. Usang ma ulaong ba haka syllabus jong ki school ki basha ki wei ki jala juda kham kan thop shaphang ki nong yele lai luit na ka thain chate lamingi haka bere ba kane ule thu ba ka sarkar India kala kham phai khmat ban pun saphriang shaphang ki khlawat kani ka thain da ka bakermen ba kani kanwan ra ya ka jinges ngolong ka wei hakari Menteri Rangba ka jala ula banjoru halor ka jingdon kam ban kham pen bha ya ka jingpen ya so ya kani kadong shat yakani kadong shaki wei kiri jong ka Southeast Asia lengba ki surok bat ki ling soin bat kumjuru lengba ka kolshor sangma ula ongru ba kalong ka badan kam ban shimi kilat kilenti ki ban penyasno ya ka thain chatai lamingi bat ki yo jong ki wei pat kiri lengba ka Act East policy Menteri Rangba Konrad K. Sangma oleh ru ya Menteri Rangba Dut Narendra Modi namar ba ula kentui barok ki Menteri Sarkar Pedeng ban lek jengok daladehi ya ki jela jong kani kathan khnang bakin sngot hu ya kalong kaman ha kani kathan ka jingelang ka bahnyau jong ka North East Green Summit kelas dang hanen kasngi kani ka jingelang kan ne lais ngilenter bat ki jinga mer jingmut hakani ka jingelang ken kham ngam halor kilat ki bangila ban shim banyele bat ki jing e ki ba ka jingkala hakamaryang kabu ahmat kathain chatai lamingi ka phang pedeng jong kani ka jingelang kalong balancing people planet profit sustainable Northeast India and BIMSTEC region la penong ya kani ka jingelang haka Northeastern Police Academy ha umsaw kabadan kumba 4 kilometer na Shillong Katkum ka jinget hu jong ka vip gyo Northeast Foundation kabalong kanong penlong ya kani ka jingelang bat ka seng 3 months ngau bha ka ba penker pangyala de hakikam ke ba penjer ngam ya kami maryang hakat han chate lamingi kani ka jingelang kan lumlang ya kinong thau an ki riu it maryang bat kinong sam kang nong seng kam la jong ki badang shus dang 3 Vice President Jagdeep Dhankar ulapoi hadoha henin kano phaisngi nakabenta ban mikmat ya kari India hakajing play ya ka FIFA World Cup arajar arpuar katnat ki kambari kala ong baka India bat ka Qatar kidon ya kajing dai ka bajan bat ki trailang ki babun ki benta kenthop haka khai ka pateng ki kamyadari ka koi ka khya ka pule puthi bat ki weide haus nempi satengka baladap ka khai pateng hapdeng kini ari kalatam ya ka khatsan billion US dollar le thuru ba haus nam uban wan ka India bat ka Qatar ken rakhe ya ka jingdap sanpos nam jong ka jings dang ya dai parlok jongki Menteri Rangba Dut Narendra Modi ulaya kren bat ukliat nong sanshar kari Qatar Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani ha ka arp khundai tarik ubnai baladap ban kitbok riang nakabenta ka FIFA World Cup arajar arpuar Ka University Grants Commission UGC kala shemya karai ka bakhaddu halor ka rukom pentrei kam ya ka jingpen jalan da South Nem ya ka undergraduate program ha baro ki jakapule ki bakham shalor ya ka ne ansnang pentrei kam nadu usnam arajar arpulai arpusaw bat ya ki kendon ki bedai bat ka on pha sha baro ki school ba nadu katayo ka bamenta ya ka 4-year undergraduate program on pentrei kam habaro sapusan teli ki skol ba ki bapenya da ka sarkar pedeng bat kumjoru shaki skol ba jong ki jella bat ki riu shimet nadu usnam arajar arpulai arpusaw ka dorbar tlang jong ki dorbar thau an kari India kan sedang nadu ka nyau tarik unok pra bat kan beteng hadu ka arpu khandai tarik uju ubnai kit khat kani ka dorbar thau an kini shong dorbar khat nyau sien hakini ki arpulai sngi ki blak dau haneng yakini kita rek la pelai da secretary jong ka Lok Sabha bat ka Raja Sabha habakran halor kani Menteri bape ikikam ying dorbar thau an kari uprala Joshi ulaong ba ukhmi lenti baki jingya kren hakani ka dorbar ka bamenta kinlong ki basai so bat ki batay ya ka jingya bet jong ki kam bat katung ila poish ka bakot jong ka khubor ka bla wanchapi nak All India Radio Shillong